India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Katni ki khih hapoh ka ri yong i, ïoh phi wa ngi dkhar ba ngi identify. Boi to ki Pakistan, boi to ki Bangladesh. Ngi to sla mem. Ngi to daw leh. Pai ka police verification lem em, ka labor lem em, pai da kut ka. Police verification lem em. Wa tip phi kam pai kam. Ngi to. Tip. Hap wan u si thaw wan. Hap wan. Hap wan. Te wa da kut teli kini. Ham ya phi ni. Ham ya mi u sing halang ni. Nga ïa da u ni la kan u snem tip ni u kreh u ni. Tip ni da ka kreh ni. Ha? Ni da mi. U ni mi da u ni la kan u snem. Mi da u ni ka sla. Me ka sla ni. Handia i wan i ro i check ka sla. Ha.